Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobiyeng jompi. Ka Joint Action Committee jong kakur yau ren yau lar nong sangriang kalarai ban krong hino ya ka bayang kali jong ki nong wan jingok kai sha ka dolen nong knum bat ban om sha shu ban iy ha kino giriu shimen nakaliang kinong kit kam jong ka committee ki le thu ba ki jaka yang kali ki long han niam lang ka surok ka ban lat na ding siang ka ban lech shalau kentang nang ta ka wei pat kalat na lau se ter sha sangriang bat na sangriang kadon kalat sharum jong kasnong mauthar kabanya chpang kadiang ban poi shakakshat wenia ka komiti kala pentip ru sha kinong wan jingok kai ba ha bai dei bat kini kijaka yang kali ka Joint Action Committee kan sakrong pisa bet thik tang yeki kali henrei hak bai dei ki brio ki bawan jingok kai kan nomdon kanu ka jingkrong pisa te ki parking ki ba ni krong tang yeki kali reya ki brio ngi dei ban yai bet ban plat free bet nyim don kaman krang bat kita ki jaka gilong ka wei ka dei ha nyam lang ka surok ka badai ban klat nang ne na ding sing ka badai ban le satai selau kentang nang ta bat ya kata kalau kentang ki ong ka serupa nang ta ka wei pat ka badai klat nang te na lau se yai karakter sini sasang riang bat na sang riang ka don kalat khandiat na room jong ka snong mauthar ka badai ban ya sepang kadiang bat ya kata ka kerteng ki ong ka vinya for ka ksat vinya kata tenemar kata hak biya dai begitu gelong ngin simbai tang ye ki kalin rei hak biya dai bat kibri ban le pa ya ketu ko ksat ngim don kam ban krang ayem penyara pensyai lor ke di kenorin pat kata kacing pensyai ke jonga kalopa ngan penapa pak sendon ya kani kar kom krong be anjong ini ki bri ki pak krong ya kini kinawan jengok kai perthai khamtam ya ka vinya for a footbridge mar baro kilati paka jaka jongga nong knum area bat kani ka khandau kur yauren yaular ka dei ka wei ka jaka ka pau nam hakini ka than ka dong jong te agar yang jonga pu muske tringa pana ka por ba baro kinawan jengok kai sakini ki jaka kim dei man ai la da don manu pa krong be an be dei palet jengok kai ka ksa binya lai tang ye ki parking pa mata ka GC ka lapan krem ban krong ta ka GC ha be bat ka parking ngai ha be dei ban le jengok ya ka ksat binya ni plat free mata ni dei ban krong ma kini ki ba krong jipur ki dei tang ki ba kwan mutoi simet te nagaliang jonga kum sketri ngapen banaru ha ka por ba kumba icherman il ong ba iba bising yauren ubala kladno kum sketri jonga kur yauren yaular la kumba samsnem rusnem ngai hadu menta ni kum ka kur ni pat itu yau to sketri ba pura jonga kur yauren te ngapen bana khamtam nak ta kitu ki bakwa ki internet ya ki jika ki baton hapo jong ka kedau ka siap jong kur yauren yaular pa pite manusia panthit je ki jika namar watang sketri umpat sain upadon ya kasain ka pura ha kita gidulir tenga ong pagalong ke ege jing mesau kamtam itu gi bri ki bawan thit je jika ki baton hapo upu usam joga kendau kur yauren yaular namar kumbangitip pahadu menta ni padon ya sketri bapura te mano pat pasanya kita gidulir te nagaliang jonga ku sketri nga perap susu ya kita pa kumba GC yang halor kani kanorin pangi dawaru pangi dei paniono yo sketri bapura nadu